Ka jing penlong ya kani ka jing jurep kalong shibenta ban yo ban pen krea no anak benta ban penlong ya kata masa Monolith Festival na do ka Sauterek hadu ka kandai trek no opera kenang baka KHADC kan yo ban mang ya kapisa ban penlong ya kani kata masa tenrai. Habai keren bikinong patai kubor uba peniat sing siem uloong baha kani ka jing jurep lalap baki dan katto kani ki benta ban maramot ya ki jing tei kum gi yeng jo ki himakasi ki badan katwai teli kilenti yat wasyang digi mau badu bilat ki jakalet bar ki badan kamban snatmai bat ki weki kam ki bedei bat ka kamban penitenat ikene ke jaka Chief Executive Member uloong bana kebenta ban penlong ya kene kata masa ke sorkar jela kan serap ban bei pisalang lengba ketenat jongo kai perthei kat ba ka ki HDC kedan la ke jong kebenta ban le ak bedei bat ke jingnut jingsep ban maramot ki jingtei ban na kebenta ban penlong ya kata masa komta kan sedon ke jingi kendo lang ban penbet ikini ki IKA baro hakini ki kendiat sengi ki banwan Uloong ru ba kejing temu ban penlong ya ka Monolith Festival kalong ban peni ke jingru spa kejat ben riau ha kaliang ka riti destur bat kala riti kenang ba kinong jung okai perthai na keleng kenyo banwan ban sakhi lengba kene ka tamasa ha kejing shisha na kaliang ka executive committee ke ba mentah ngimdon kanono ka jingmang le se ban penlut ha kene festival namar ngilai trelang baka state government bak sarkar jela but nakaliang ka sarkar jela hi mentah kelap phai ka tourism department ban wan ban yarap lamingi khamtam ki renovation ban penbahai kini ki jaka hang ni ki jingtei hang ni but kini ki bla dep tei lupa ka council ki badang la jandep mentah kanam dan jingadei e bakata kan pendap hina kaliang ka council te hendrei but nakamenta ki wei pat ki kam let's say ban pentulun ye kani ka event nama kumbang imat menshwa arteli ki festival ngili ibon ki don ki jingduna te ngim kwa shu let's say ba ngin kan long biang kumtu kumbaju long berskata ngi kwa ban kham penbah shu penjanai ni ka festival ka banwan te habai dei bakata ngila IT ba state government but kumbang ngila ban suthu ka state government kan sakhot idaka tanda yakinu ki event management firm neki kenhon let's say ki ban dei ki jat ban riu khasi jungi ban shimbenta hakanika tamasa kanika festival kenang bakan long kabaya ba garanti dan nakal yang jungi kumbangi judan ke jinga trelang bak kahima ngidon ru ikaweka committee kanika ka committee ka ba management committee hapadeng ka KHDC bat ka hima te kanika committee ru kan ya don lang ringkat bat ka government ban ajing mut namar ban penlong kanika festival ka government kan hab ban shim ki jing don kam nangi tengi ngila dep ka we ka meeting mensi thodiang bat ka government of Meghalaya bat ka tourism bat finance department bat mentah ka syong hangi ban list ya kita ki jing don kam ki bangi don kam ban bu hakum kanika festival yangi bat kat kum ka agreement ka ba borosh kata ka bangi lai sign na dus nam aja khatlai hapadeng ka hima baka discouncil ka jing yo nong hakanika festival ne kanika jaka kalong bai ndru pho naka bat sau pho ndru pho la sau pho kamot ndru pho sha ka KCC bat sau pho sha ka hima ma kam dadon kam than manong ban perlut pun namar ba kanika jaka kala long lupa kum ne tebat ki babun ki structure ru la dep pendet ka KHDC stang katu ki minor repairing ki minor renovation dan kam bat kumju ru pi ngi hab ban kransha ngi hab ban suthu ikabor la jong ru ngi kum KHDC ngim don export abai duit kanika bentah ban pentulun ya ka kam let's say ban manage kanika event te mentah ki babun bah ki samla khasi jungi ki bla don la ki jong ki kenhon ki company ban pentulun ki kam kum kini le singi ngi kwa baka government kan ailat ikum kita samla ban kin yo lat ban pentulun ni ka kam nama kani ka festival Monolith kanam dei ban ong bangin yo nong ka jingtmu ka dei ban pen i ya ka jing ruspa kriti tu store jungi